Kublai yang sngewthuh, mendaka ngingin yakran chapang ka jingzang banyo jinghikai ha ka jingkheiñ bat ki nombor. Pijuan yo ya ki jingjam jong pi haba piyat. Lani bet ka nu por shwaban Sdang ka program ba pi ye. Lese pijuya samar ka jo ki chocolate bat ki paralog jong pi. Ki nombor ki ran saudong jingi ki pinwandur ya ka perthai. Henry kumno ki Khynnah ki bidang red ki teya ka jing sngewthuh ki nombor. Yang inya rung hapo kawe ka class haba ki Khynnah kim shupule tangi ki nombor hende ki yasham lyngba ki khana ki jingïalehkai pat ki kam ki ïadei. One, two, three. 5 little monkeys. Hakani ka class ki Khynnah ki pule shapang ka jingyo lyngba ki jingrwai pinsngo tenat. Kani ka jingïalehkai ka pin ithu ya ki nombor ha ka rukom ka basngo tenat. Kabayarap ya ki Khynnah bantay ya ka nongrem baskem ha ka bynta ka jingyo. Ki jingrwai kum kini ki yarab ya ki Khynnah ba pinyaso ya ki nombor bat ki tiar ki ba don ha perthai ka ba pinlong ya ka jingpule ka ba don jingmut shusho henry ka ni ka dei tangga jingzang ali nginya pet ka e ka banwan ha ka ni ka jingpule shapang ki nombor menta la de ka porban pule da ka ba pinki met ha ka ni ka jingìalehkai ka nohikai ka pindon kam da ka dapli pan khot yo nombor ki nombor kum ke e ka baskem bat ka ba pinya jingmut ka pinken ro ya ka dapli ka to ka ni sin bat ki Khynnah haban snga kenya ki jing sha kin ro pat kului kloi ha uta u nombor badai kani ka long ka rukom jingìalehkai ban pinklan ya ka jinglong jingtip ka jingla ban khen pat ka jing ithu ya ki nombor da ka ba pinne ya ka jingla loi jongki menta yang nya pet kumno ki puli ya ki nombor da ka rukom ka pathamai kadba ka nonghikai ka khodye u nombor iwei pa iwei i Khynnah ningkong i ringko ha ka jaka ka ba yahap bad uta u nombor hadin kata ki bu ya ka ju ka Jingkheiñ jongki dominos ha madan ka jingpynkhreh kam ya ki tiar ki bala ban kata ka pilong ka ba shai pat ka ba suk ban sngewthuh ya ki nombor henry ki nombor kim dei tang ban yo ki longru ki ba thaw hakani ka jingìalehkai ki Khynnah ki khmi ban itho ya ki dur jongki nombor da kisla ki pinbet ya ki haki rukom ba pher ka ba pinklan ya ka bo jongki ban itho ya ka jingìadei jongki nombor menta yangin pinkela ya ki nombor shaka e ka ba ngila ban yo I batkta da ka pinon kam da ka deu bertha ba bonrong ki Khynnah ki thaw ya ki nombor dala ki khti ki pinlong ru ya ki kuli deu bertha red uwei ukuli na ka bynta uwei un nombor kani ka kam ka yarab ya ki ban muddur ya ki nombor kadba ka nang pinba ya ka jingpynkhreh jongki khti jongki bar ka pinlong ya ka jinghikai ka ba sei jingmut bat ba pin shongnya nadu ki jingrwai shado ki jingìalehkai nadu ka jingpynkhreh shado ki kambale dalade ka jingpule ya ki nombor ka long ka jingyasham ya ki rukom ba pher kini ki jingpule ki pinlong ya ki nombor omtang kum ki da ki kilalong ya ka jingyaso ka ba don jingmut bat ka perthai badan saudong jingi berhaba ka jingpule ka long ka ba sngewthuh manla u nombor udon la ka dor